Ha ka jingja thombor ka bashar khei ha ka shnong umshang khtat haribhoi district ka balaja ka arpun rir tarik unaitum kalapen shepti ang batpen kyu ki bahayeng hasam jong ulanot bat kinong yalam shnong ro kumju uba tlas chadap ulamen saujur hadin ba lakanno ba ulasha thombor ha ka kyau bat hauken jong u ka kurim jong ulanot kalapen pau ba maka bat henry mut ki kon jong ka ki im hapding ki jing smith hadin ba kilasha berngam persit pun sin ha ki te ki breu ki balasha kanno kibala mana ya ka bakam de ban kren aa kala kubur ru baha ka baning kong kelas ngap jar na kadaw ka jing ting ila ka jong ka jing em henry menta kala karpat ki bor pade khmi bikin le no aa mar dori ka badan kam urang ba shnong uba bat scam so tunru ula sha berngem bersit kabala nang penshep ting ya ka shnong ka thaw bro ka wei wat la kila dab ban le ujor persha hamaulus nai police outpost ampat kem satyaru yanu hadu menta uway na kibahayeng uba plus shadap lokan thok persha iki pulit kibala suki palat ban le aa pat ula penti kinaba kila dab ban pha byang sa kawi ka jing ujor sha superintendent ki pulit karib hoy hakaba kila dawa ban le mardor ya kabadan kam baro na kaliang jung kaying mga bo file ka FIR men hak arpndru trik ya ka jing sho jong hen junga kat kum ka jing file ka FIR ka jing yo jing tip ka long hak por san baje sanduna e gitu halor ka jing sho jong hen junga na dok arpndru trik ngala file ka FIR la kumdo po ar baje kar arsteng e po jong ka outpost molos nai adin jung kata ngala ap mentala pelat ya ka sito yo tam henry ha banga persang ya ka banle ikendu ya uio jong ka ni ka outpost ula ong bo ula tip ya information te henry abla tip ya information nga kermen bana kaliang juga police department kan le ik badan kam henry ka bu ka jinglengo ni na kaliang jong ka ying namar la palat ya ka sito yo tam menta nimpadio ik jingshai laki arrest na yami tu breu bat akano kanung rem bakim pat siam ban arrest ya tu breu namar kata ka bu ka jinglengo ni na kaliang jong ka ying ilai kendu ya ka umyam police station niyo kaju ke information na kaliang jong ka umyam police station delor jong kata kanung rem ni na kaliang jong kaying yiwani kendu ya u SP jong ka Ribo district henry ha kajing bomla bani kendu namar ha kajing bunkam bat kumju ka poru kalayat kumtang labu ya ka kopi jungi la receipt leng bada ka police brand hang tu kumtang yiwani kendu rengkat ki social media ban ai ka ni kubor ka basyai ka bangi gentu ya ka police department bakan le e ka badan kam delor jong ne genung rim ki babun ki breu lada ka an kam shimti ken sa shim ni ka an hakti la jong henry ka kta ya ka imlang ka salang namar kata ngi kum ka ying i dawaji ori ka police department bakan le e ka badan kam khnang bakan long ka wei ka nuksa ka baki wei ki bamut ban shim ka bu ban le e kineno ki kams deu ha ka ba kin shifting te nagleng jingi ka ying ka sem ni kumbang ila pendem halor jong ka an ban i kermen baka an hi kan shim ban le e ka kam ki badan kam